Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajingdon jongka mati ka ai jingmentoi ki samla Pule na kajela ki batrang banyakun ya ki examen competitive ba peroper ki yo jingtip kumnu pan kre yalade banyakun ya kini ki examen habaya kran bat uway na ki samla khasi ubadang pan kre yalade ha kani ka jaka u samla kerlang soklet ulay thu ba Maria Deb College ula join ha ka jaka ai jing hikai hangni ha Shong ha ALS ulay thu ba lalaisien ula yakun badminta udang penkre yaladi nakbenta kamin exam ulay thu ba haba penkre bunsien udon marway bad yale ban penkre yaladi bad kajing hikai ka ba uyo na ka ALS kala yarap shibun ya ulay thu ruba ha kapor ba kila penlut por kamda Shong ha ki Kynta Hynrei ka Shong ha ki Jingpynleit Jingmut ha ka Pule ulay thu ru ba ki Pyndonkam ya ki parlok ki ba yakun ya kani ka exam ban yat lang namar kani kan ai mensi meki usamla soklet habaya kren bat ki kor kani ka juk ka bamenta ulo ong ba ki kor ki bor jong kani ka juk ka bamenta kala yarap bha ya bat kani ka Shong kumnu ki samla Pule ki pelut ya ka por ka jong ki haka ha ka bay day ba ka jingpen kre ya kani ka exam ulo ong ba kamlong ka badai ban ong bangi hap ban let pen kre bet sha Delhi Hynrei ka Shong ha ka jingpendut por ka jongki ban pen kre ulo ong ru ba un persang ban ya khun bha ha ka ne ka main exam ba un ya khun ru ya ki examen ki badon ha ka jela ulay thu ru ba ki ba hayeng ha sem ki ai men sim bat pen shlur ya ki ban siu ya ka bai ai jing hikai wat la ka de ka barem link ba ka Google ni yo shibun ki jing yarap ha ka bai dei ba ka song pisa ka ba ka sarkar ka ai na ka liang usamla soklet ula ai khublei kerpang bat ong ba ka ni ka dei ka ba yarap shibun wat la kam dei hadu kata Hynrei kala yarap kham tam yikitu ki bawan na ka long yeng ka baduna ha ka yo ka kot ha ba yakran bat uba abarister mana ulay thu ba nadu manshwa uju pulut por ban pulikot Hynrei ha ka final year jong ka BA ulay yo jingtip shapang ka ni ka exam ulay thu ru ba ula persang la sausin badminta ula khambiang ban penkre ya ka ni ulay thu ru ba ula let sha hikai sha Delhi bad ha ka jing sha hikai ulay kendu ikinong hikai markmat bad lada sha hikai shanipat kan pher khandiat habaya dei bad ka jing pas jong ya ki prelim ulay thu ba minta ula persang ban penlut ya kapor jong ban pulekot bat penkre ban ya khun ya examen la ke dei ha ka MSc ne ki wei habaya dei ba ka jing ai jing yarap jong ka sarkar na ka liang uba manner ula ong ba ka sarkar kala ai ya ka mati baki khna kin yo jing hikai bat kani ka jing ai jing yarap pisa ka yarap hi khindiat uba manner ula kentu ki samla ban treshtam bat ban Pyndonkam ki kor ki bor jong kani ka juk ba minta kan longru ka ban ai jing mentoi shibun kating jong adi kerlang mo to saklet ngadi basong sa problem kra ngapa sih ka UPSC prelims kani ri ka third attempt jong abat ka my first attempt ya ka UPSC means kani ka exam ngapoi tip po bangalang li college po Saint te po bang graduate house nam arja apply months dep tu graduation ni join ya ka coaching industry coaching po Shong jong ni ni po ALS ngayo ka jingpika itu foundation batch tu baro te hari tu pat ka simple hi mo ngam thap le kata te dong kalau ka mentah du this is my third attempt so la nam hi tang manai ka banyak thoi ka banyak lat ban thoi ka means ru te kap po bangang prepare te ka bun sin hi bahap it was in isolation bed to ngarang Hima begum tu yale kabale tu ban prepare ka current affairs na ki general knowledge tamba na po ka nakaliang ka jingkai bangayo na po ka elas pati kala yarap ha okay so akaliang ka no kanta ka bang krapat the shoe he snap ikiwigi toppers especially tong ngatong dang pasang ka film so pada ong tham da tamba if the shoot ki ong ba you need at least minimum 12 to 13 hours a day that's not true I feel personally ba the amount of hours that you put in it does not equal to the
effort kami pati hapo ka exam. So even if in short bursts of timing so probably kum 2 hours, but if you stretch the entire day for them, if you get at least minimum of 6 hours a day ru kalabyang ha talong. What matters is not those hours, ka matters kareka your consistency and your effort into those hours but you put in pakin. Coming to the sources but I relate ha mostly haki standard sources right, polity Lakshmikan, history spectrum, the current affairs nga rely haki monthly magazines mami na po vision na po history the sisat na po ka coaching ba mayo ayo ni kayo to. And I feel like more than sources you need some Polokte by don lang hajan ni ka mafile mafi in the similar competition that figan am lang ka kami yarap susu pan prepare ni ka exam kalang ka it gives you a sort of motivation ru but ni ya chu ban do jing kelman pakai nak ni ka jingat bajrong babaya. Technology depends mostly at how you use it. Depend it's good if you know how to use it, it's bad if you don't know how to use it. Technology te kalian jangan te personally te kalai rap ha from hakni kalian ka UPSC coaching le yang kidan ki bre ba ong ba film lisha po dali te film na aram prepare ni ka exam tinga hanga pat na hasyam tu kamdi la, it's not exactly that hanga la prepare bina shulong ben pulihi na devote by the 5-6 hours a day consistently every day te nakalian ka technology pengalaman attend kita online courses na submit the answers for evaluation tengah ayo bang evaluation, it was more than enough. So technology coming to the point bang technology kaya rabha if you know how to use it. First priority temta bala like prelims gadi baik ya mains which is next week dah maklai ni APSC mains. My first priority to kandan main to baik. I'll try my very best to give it my all. So regarding other exams, obviously mentah bang ngaru di belum Pyndonkam dan jam tengah haptra hi jong ki state exams ru haju opor ngap prepare kan ni ka APSC ru. Okay, so motivation ten ni kong shop tadi ni yang ben ni yang ki ong bi jule le da shi fila an emla fila be le be ka fila tembe mi mangkasi krakot be ni ya syang ni yang i mei pa le te kamtam i klaya dan lingkat lang mangapin adu po bas tam hi di pa hi kong ba pen slow dengan apa pen seo gini coaching lu bamdei baram abmdei batan menong lah baram i pikot ki lu la petil lu kia era pas. Secondly ka mga motivation lu dina nakaliang ka coaching lu dan mentors jangan ki di balong very passionate about their work ki I encouragement memang kasni ya. They part the kiong ba the shifim laru umbelera you can try again, there's always another day, just so long as that I shouldn't give up them ta. So that's it. That's not the case. Hangali te hasyam hangali personally ba ngala experience ya kaniga the level of quality of teaching ko kaniga hapo sholong jungi. I feel proud ba kala kami kata that environment of teaching kiwan ki especially I can't speak for other coaching lang at my own coaching hapo ti bangali nga enroll mga kiwan mina po na po Delhi, so we get the same level quality of teaching hapo ka sholong jungi. So there was no compromise on the quality of education. Furthermore throughout my preparation ba tentang tuna haki quality haki the depth of standard of knowledge lu so biang ba but in addition lu sudah dan duna it's just a simple Google click away. Ladan boro online search bed Pyndonkam for example Pyndonkam Shong current affairs mentah te kiong ngasu search bina po Google matau po Vision IS PT 365 yo kita boro is the same thing da mga yo na po Delhi, I get the same thing in Shong kaju nakaliang kajing kashan yung sarkar tengah sungu sarkar especially kanika UPSC kamdeda ka ba tangha system astem chala kinabi banyo ka exam. It needs money, time, most importantly ka por jong phiru ba pansan ha kanika pisa te halyang pisa klaira. Yes, it helps more. 50,000 is not a joke. Tamba for resources and all to get the in courses, it's not that much enough, but it helps a little bit. It helps
iki kena ki ba dunate kan yarap cibon ha kala ban I jingyarap yaki. Plus I feel like in addition yang ni ka incentive bagi yo ka scholarships tu ada poka coaching ki they give the helping hands scholarship if I'm mistaken ki ka exam, and if you can clear filaban wan kuliah hapo ka coaching bangalip mga ka coaching bangalip mga kadika ALS IS kerente hapo Brooklyn MIIT hapo opposite St. Edmunds. Dia kateng tu jonga kadai abaristar manas dengan Shong sa kawai Shong ko Hynrei ko kadai ko ki than mo kon raw kateng juga kadai mausna di mentang Shong sa ko amrating na marba na treasure ni nga tray ko mi LDA ko step rep. Okay. Kani ka UPSC o kani ka civil service kadai ka kawai na ki exam di ka UPSC ka conduct de hakini ki hakani ka exam ki don sibon keliki ki kam kiba ni yo ban choose kan ke tang ta hai ke Pyndonkam ka day to you IAS and then IFS IPS kalau ta daftar kan kita sibun pilih service ko kan ka exam jing shisha ngai la di nadu mun shwa nga shakuli kot bati nadu upor bangdang ngala suthu ban friend English ngala sedang ban puli jike na tu upor ke sulong nga shakuli tang ban penberngai la di dan Hynrei hadin kata pat hadin bakala kadai final year jongka degree jonga jadi por sedang yo jitip pamaranga ngasih por be mobile itu lang ngasih Google ya itu dai ngayo jmuntoy man nakata namarba ngayo jitip sepanggan ika exam de tadi ketul yang sedang magkaya mata kala kampun snam hi bala kaya ayo ke exam ngatrai por nga kham dia nomor gadang duna guidance saya itu Hynrei menta ngala kham yo dia search idea nomor taba yo ban prepare ni exam coaching tu por ngala sistem ajar aku to apply tang maklara ngala coaching tu por kiram IS ko ni dali kai sikhi kalong nomor bang yo bet face to face jingla banong de kham long kadang kata ekosistem kan kita prepare ngelarang prepare sini par kalong ba ekosistem ka pair kan tam ka kata ko we ka de jing pair jisha ladangi mla ban kot bor Malaysia do Delhi ru Hynrei ngila ban yo ni online po YouTube ni ngila ban subscribe itu Pak Trim tala asnam dan Hynrei haswa jeng tu ngayo dan prepare let's say ngala penong kampun Kynta kin di sini Hynrei menta kalau sulong ngala subia benayeng sa office yang dengan itu ngayale ban 60 por kan situ sini kadang let's say ngala ben yo Kynta menit Kynta step kala biang penong ta juga tapi prepare kan itu ngadang dan ni jeng temu ban le itu MCS tahi yang mata teh mang ladon service kelong ba la ban serve yaki ba jong pejelahi nengkong tahi saya mata tahi nengkong hi ke sarkar kala ai ke mati nang mata bangin bagi kena kini yo ban prepare hi ni bagi yo tadi ekosistem nang tam prepare ke UPSC de nang dah dian sekani ke CM inspire de hot kala erap hi undai baro atau kala erap dia kesan ng ta bani nama ka jinglut ka ade popun hi prepare di UPSC de hot kala erap hi di aspirants nomor menta ki ngan ong ki resource ni jing batai eng layo ben YouTube lada pinang banwar ki don hi resource bebiang menta ba yo prepare di UPSC kan Makin terishtom ni walau kita terishtom dihab nang rup no ban le ka you ka smart work so manta ban play dengan exam nomor ba aku jing terishtom tentang ka ban ke dai la dang idon nakat ka smart work ba la ban le man kan yarap sibon na kang inang ban Pyndonkam hi social media ngla banong ba ka la yarap sibon hi nang ta ni khamtam pun ki aspirants kan Mbak tang yang ki UPSC aspirants so Hynrei nang banta juga school ribu ni ki bagi la bagi jumtoy social media
ngai la dia ngam prefer ka kot hi ki jimbatai pat long ngala hi pan peng tu na YouTube tu sha tengah bun ko krep na kot